Te ka Elena pat de katba ka dang wad ïing, ka la kynduh ïa kawei ka tymmen kaba wad nongpynkhuid surok. Te kata ka tymmen ka la ïohi ïa ka Elena ba ka ïaid ha lynti. Te ka la leit kylli ïa ka, ka ong ïa ka Elena, "Shaei kong phi mut ban leit?" Te ka Elena ka jubab, ka ong ïa kata ka tymmen, "Nga wan wad ïing sah wai kein mei, tang ba nga kham pat lap haduh mynta." Te kata ka tymmen ka ong ïa ka Elena, "Lada phi treh ban pynkhuid surok te wan sah noh ha ïing jong nga, ka don ka ïing kaba lait." Te ka Elena ka la mynjur ïa kata, ka ong, "Biang kata." Te ka la leit ban peit ïa kata ka ïing ba kan sah. Bad ynda kata ka tymmen ka la ai ïa u shabi jong kata ka ïing ban sah, ka ong de artat ïa ka Elena, "Peit shane kong, tang ba phi hap pat ban pynkhuid beit ïa ka surok. Namar lada phim treh shuh ban pynkhuid ïa kane ka surok kaba nga ai, te phin ym lah ban sah hangne, phi hap ban wad ïing noh da kawei. Phi sngewthuh em ïa kata?" Te ka Elena ka ong, "Hooid, nga sngewthuh." Katba u Don pat de u la leit direct sha ïing jong ka Viviana. Namar ba u pyrkhat ba dei ma ka kaba leit ïathuh ha ka Elena ïa kaei kaba ka kmie jong u ka plan. Te ynda u la poi ha ïing jong ka Viviana, u la rung hapoh ïing. Bad mar shen rung u ïohi ba ka shong ha jingthiah. Te u leit direct hangta ha jaka shong bad u shim na u shñiuh jong ka. U ong ïa ka, "Pha la hun ïa kaei kaba pha leh?" Te ha kata ka por ka la lyngngoh, ka ong ïa u, "Nga leh aïu ma nga?" Te u Don u ong ïa ka, "Katne pha la pynjot ïa ka ïing ka sem jong nga, te ruh pha dang ong ba pha leh aïu?" Te ka Viviana ka ong ïa u Don, "Ngam sngewthuh Don, kaei kaba la jia Don ba phi wan kren ïa nga kumne?" Te u Don u pyllait noh ïa ka kti na u shñiuh jong ka bad u ong de ïa ka, "Balei ba pha leit ïathuh ha ka Elena shaphang jong nga bad pha? Nyngkong pha leit ïathuh thok ha i mei jong nga. Mynta pat de sa ha ka lok jong nga. Pha mut aïu? Ngam sngewthuh shuh ïa ka jinglong jong pha. Haba naduh ba sdang pha la tip ba nga la don ha ka ïing ka sem, tang ba pha dang kwah pat ban jan sha nga. Ynda mynta pha pharep ïa nga da kumne. Tharai nangne shakhmat phan sa leit ïathuh sa ha u khun jong nga ba phan dup hun." Te ha kata ka por ka jingbitar ka ong ïa u, "Hooid, lada nga dang donkam ban ïathuh te yn leh aïu? Ngam kiar hi re da hano hano ruh." Bad ka ïam artat de hangta namar ba kam poi pyrkhat ba u Don un wan ha ïing jong ka da ka jingbitar. Bad ka ong de ha u, "Phim tip te Don, haduh katno nga sngewsih bad nga khuslai ba phi leh ïa nga kumne. Nga khuslai khamtam eh na ka bynta ka lawei ine i khun jong nga ha kpoh. Aïu kein kan jia haba ma phi kumne phi long?" Te u Don pat de u kiew jingbitar pynban hangta, u ong ïa ka Viviana, "Nga khlem wan hangne ban sngap shaphang kata. La biang Viviana, ngam kwah ba ngan sngap ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei nga wan hangne ba nga kwah ban tip pha kwah aïu na ka lok jong nga ba pha leit pynshoi ïa ka." Te ka Viviana ka la kynhit lang ïa u da ka jingbitar. Ka ong ïa u, "Mynno kein me nga leit pynshoi ïa kata ka lok jong me? Haba tang kynduh ruh ngam ju kynduh ïa kata ka briew jong me." Bad hangta hangta hi ka Viviana ka la kyllon noh shen sha madan namar ba ka la kiew BP. Te u Don um lah ban shu peit tang ka khmat. Namar ba u ïohi ba ka la kyllon um banse, u hap ban rah noh ïa ka sha hospital. Te don kawei ka sngi kaba u Don u shong ha office, u shu dih buaid beit baroh shi sngi. Bad ha kata ka por kaba u dang buaid, ka wan lap ka kmie jong u bad ka ong ïa u, "Balei khun phi dih haduh katne katne? Balei phi wan thad burom ïa lade hapoh office katne katne? Khie khie, leit thiah noh sha ïing khie, wat pynjah burom khun ïa lade haduh katne." U Don pat de u ong ïa ka kmie, "Mei, ngam donkam thiah. Ïeh, ngan jah burom mat dep shatu, ngan dih beit kumne. Namar ba nga miss palat ïa ka Elena. Katba ka Elena kam pat wan phai em mei, ngan dih buaid beit kumne. Ngam tip da dei ka office ne kaei kaei ruh, tang ba ngan dih beit ba ngan hun ka mynsiem." Te ka kmie jong u pat de ha kata ka por ka ong ïa u, "Balei me khuslai sa ïa ka briew ka bym suidñiew ïa ka jingleh bha jong kiwei? Haba katto ngi la sumar bha ïa ka ha ka por ba ka pang, katta ruh mynta ka dang nud ban ïeh noh ïa ka ïing ka sem. Hato me pyrkhat kumno? Me pyrkhat ba kan dei ka briew kaba bha? Haba katto ngi leh bha ïa ka, nga lei ïa ka nga sumar kum ïa ka khun la jong. Tang ba kam shym la suidñiew ïa kita baroh. Te balei men khuslai? Sa ïa kum katu ka jait briew ka bym don jingsngewnguh ïa ki nongleh bha. Dang lah ka Viviana shim bun te me ban ïa katu ka Elena jong me. U Don pat de ha kata ka por u sngap jar, um nud ban pynphai ktien ïa ka kmie. Namar ba u dei lypa u briew uba kohnguh sneng. Kumta u shu sngap la ka sngap noh ha kata ka por. Ka Elena pat de ka la sdang la ka kam ka jam kumba la bthah da kata ka nongai wai ïing. Bad kumta hi ruh ka la sdang ban trei ïa ka kam. Te katba ka dang pynkhuid ïa kita ki jakhlia na surok, ki don ki briew kiba la buaid, ki theh shi theh jakhlia ha surok. Te ha kata ka por ka Elena ka la dep pynkhuid bha ïa kata ka jaka kaba ma ki ki theh jakhlia. Te kam sngew lah shah shuh haba ka ïohi ba ki pynjaboh biang. Namar ba ka hap ban leit pynkhuid shi pynkhuid biang ïa kata kajuh ka jaka. Kumta ka la tim la tla ïa ki, namar ba ka sngew jynjar ba ka hap ban pynkhuid arsien laisien ïa kajuh ka jaka. Tang ba kita ki nongpynkhuid pat de ki mut ban tan kylla pynban ïa ka ba kan ïadih lang hangta bad ki. Te ka Elena ka la phet ïap noh nangta namar ba ka tieng palat ïa kita ki nongbuaid. Kumta katba dang ïaid ki por ki sngi, ka Elena ruh ka la trei shitom thop ha ita i kam iba ka ïoh. Namar ba ka kwah ba kan pynlang noh ïa ka pisa ba kan ïoh ban thied ïing, ba kan ïoh ban sah noh ha ka ïing la jong. Kumta man ka sngi kam shym la shong thiah thai hynrei ka la trei shitom thop ha ita i kam. Te u doktor uba shait sumar ïa ka Elena pat de ha kawei ka sngi u la ïakynduh biang ïa uto u paralok uba u la ïathuh khana teng ha ka Elena shaphang jong u ba i shitom i khun. Te ha kata ka por u doktor u la ïakynduh biang ïa u sha hospital namar ba u wan ban check up ïa ita i khun. Te katba u dang check up ïa ita i khun jong u, kumno re uta u doktor u poi ban ïathuh khana shaphang ka Elena. Bad u ong ha uta u briew, phi dang kynmaw ïa i Elena iba phi ïarap ma phi ha ka por ba i accident mynshuwa? Te uta u paralok u ong, hooid nga dang kynmaw bha ïa i. Te i la long kumno doktor mynta? Namar ngam ju kynduh shuh ïa i, i la khlaiñ bha. U doktor pat u ong, phi tip nga la babe bha ba nga pyllait ïa i ba in leit noh sha ïing. Da tip ba jia kumne ngan pyllait re na hospital ïa i. Te ka li kyndit sa uta u briew u ong ïa u doktor, long balei jia aïu ko doktor haduh katta katta? Te uta u doktor u ïathuh ha u shaphang jong ka. U ong, naduh ba nga pyllait ban leit sah noh sha ïing, tang hadien lai ne saw sngi hi i la da phet noh na ïing. Bad sngewsih bha kat haduh mynta ki sngi kim pat ïoh jingtip ei ei shaphang jong i. Shaei i don ruh kim tip. Kane baroh nga sngew ba ka dei ka jingbakla jong nga hi ba nga pyllait ban leit ïa i sha ïing. Namar tu ki por ka condition jong i ruh kam pat da biang bha. Tang ba nga la pyllait la ka pyllait noh pat. Te uta u paralok u ong ïa u doktor, haba phi la tip ba i dang long kumta ruh, balei pat phi pyllait? Te uta u doktor u ong, nga dang pyrkhat ba i la kwah palat ban leit ïing te nga ong ïoh in pher kein ka jingmut jingpyrkhat ynda i la poi ha ïing ha sem, la ïohi ïa la u jong u khun. Namar ba i la kwah hi te ngam poi pyrkhat ba kan jia da kumne. Mynne ruh u don u dang phone ïa nga ban ïarap wad lem shaei i don. Te uta u paralok u la sngap jar shiphang. Te hadien katto katne por u la jubab kynsan ïa u doktor. U ong, nga don kawei ka idea, lada kin treh ban ïarap lang te yn sa lap beit hi shano i don. Te uta u doktor u ong, da kumno ko, ne nga te ngam sngew don idea shuh. Te uta u paralok u ong ha u doktor, ngan pyrshang ban ong shuwa ïa kita ki security jong ki bank ba kin ïarap ban pynpeit lem ïa i. Tang ba nga donkam pat ban tip shuwa ïa ka details jong Elena baroh, khnang ba kan suk kein. Te uta u doktor u ong, phi tharai kita ki security ki bank kin treh tharai ban pynpeit? Te uta u paralok u ong, nga kyrmen kein doktor ba kin treh beit ïa kaei kaba bha te. Te uta u doktor u ong, okay, don bok ba kin treh mo. Te u plied ïa ka Godrej ban sei ïa ki kot ki sla jong ki Elena ban peit ïa ki details jong ka baroh. Te hadien pat de u doktor u kylli ïa uta u paralok, u ong ïa u, "Ei, balei phi long kyndeh bha ka mynsiem tang shu ong ba jai ei ïa i Elena? Phi ker bha ïa i, balei kumne i pher bha duh ïa phi?" Te uta u paralok u ong ha u doktor, "Phi tip doktor, naduh katu ka sngi ba jia accident ïa i Elena, nga isynei bha te ïa i. Namar tu ka por i don ha tmier ka jingïap, te nga sngewkmen kein doktor ba nga ïohi ba i dang don haduh mynta. Sa ba nga la dep kular ruh ïa i ba ngan pynlait im. Te katba lah nga kwah kein doktor ba ngan ïarap ïa i." Te u doktor u ong ïa u, "Ka bha palat ba phi don kum kata ka mynsiem sngewsynei para briew. Kham ñiar u briew ba long kum ma phi." Te uta u briew, uta u paralok jong u doktor u smile ïa u doktor. Te ka Viviana pat de hadien katu kane sngi ba ka la sngew jam bha, te ka mih noh na hospital namar ba kam sngew lei lei shuh. Bad u Don ruh naduh katu ka por ba ka Viviana ka kyllon, um jynnud shuh ban pynthut ïa ka. Namar ba u tieng ba ïoh sa shisien kan kyllon biang kumtu. Kumta u la pynbit pynbiang beit ïa ka kat kaba ka kwah. Bad u da sumar bha khop ïa ka, tang ba u khlem pat ïalam pat de sha ïing lajong ban sah lang. Hynrei u shu leit sumar beit ïa ka ha ïing jong ka hi. Te ka Viviana namar ba ka ïohi ba u Don um nud shuh ban kren mon ïa ka, te ha kawei ka sngi ka ong ïa u, "Lano Don, ngin ïaleit ban sah lang noh ha ïing jong phi. Namar ba nga kynjah te Don, ynda phi la leit ma phi." Te u Don pat u ong ïa ka, "Viviana, phi em, da la jam shu ong beit ba la jam. Wat shu trap de ïa nga da kumne ban ïoh ba leit sah ha ïing jong nga." Te ka Viviana ka sngap noh. Hadien pat u Don u sngew kumno kumno ba u la kren jyndat ïa ka. Te u ong noh ïa ka, "Ngin sa ïa peit kein Viviana hadien katto katne por. Ïa mynta te ngam pat lah ban rai kumba phi kwah namar ba nga hap ban pynshai shuwa ïa u khun ruh ïa kaei kaba la jia ha ïing, khnang ba un ym lyngngoh kein Viviana lada phin wan sah ma phi." Te ka Viviana ruh ka la kmen palat mar shu ïohsngew ba u Don u kren jai jai kumta. Bad ka ong ïa u, "Ym lei lei ïa, ngan ïai ap beit hi ïa ka por jong phi."